Ka jingalang patba jong ka dorbash nong maulay moro kabalalong hakakat nyo trik naitung. Kalapan pao ya kajing persyak jor hakabayade ba kajing temuban panhab ya kasnong ka jongki syapo jaya constituency. Kani kalawan long hadin baka delimitation committee kala ajing mut ya ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC ban panhab ya kasnong maulay moro syaka jaya constituency. Ha kani ka jingalang kalami kasur kabajam na kipat ba nong syong snong ka maulay moro baki persyak jor bat kentat mardor ya kani ka jingmut jong ka delimitation committee ban penhab ya kani ka snong ka jongki syaka jaya constituency. Habakren syakilap thai kubor ki nong syong snong kilapan pa wakim tre satya ban lek yasno syaka jaya constituency bat kilaong baki kwa ban ne bet hapo maulay constituency. Urang ba snong ka maulay mauro uba harba ar lingdo nong pure ulaong bakum ka snong hibaro kaway kapersya jor ya kajing ajing mud jong ka delimitation committee bat na kailang ka snong ha kini kindiat singi kibanwan kan let ajing tho sya ka KHADC bakum kinong syong snong ka maulay mauro kim tre satya ban let yasno bat ka jaya constituency bat day ban penne ya ka snong mauro hapo ka maulay constituency. Syu uba harba ulaong ba nakaliang kasnong kan ajing mutru ya ka delimitation committee ban pihak no ya ka maulay syaki arbenta kata ka maulay A bat maulay B lada idon kam. Kedau hi ke ba perlong yang i kum kador basnong kum ke isi ba kador basnong hi brok kowe ban persya e ka jingra jong kibut ki jongi ban thabut ban ham no apo ka jiao kelong dan sibun ki ai kiba na kaliang kum kinong song snong hi kim sungui ha mar kalong kum ta kalong kadang pisngo tho hi ka man sim jong kinong song snong ka jing e ka jong ki ka pelong ya ki ba kim kwa dalai leiru ban thabut sepo jia ba lang la persyang ban kali ka to ka ningot kirong ba kiong em kilong kemir kong eng ngem kwa ti kata di ka sur jong pai ba omtre kidan kidaw sibun kidan ki bala ban sungthu na ki kada kidan ki bam sungthu kada balai hindai ki pai ba hi kim tre ban le thabut sepo jia kemangi tip hoi ke mulai hi kala he kemangi ong kala he kinong thabut kila bun ya kata imla hi ban len hendrei hak bide bat kani ka KHDC ke ba borobor hi ngingi ya rengkat bat ka mulai ton derbar tingimla ban lait ke mulai ton derbar ke ka kami jong ka derbar senong mulai morok mangsyong bat hoi ka dei lada kalong lada pis ngau si sya hoi ka jingbun brik la bun lada pis ngau si sya kum ka sarkar kabadan kata ke jingpia beli kimpen pai be ka mulai al yang kala ai kan mulai A mulai B kata ngi pediang ya kata kamdan ke jing persyang ta lada kadan ai ka mulai A ka mulai B lan kanu nang ta sata kan ha kum ta tan kan ha kum ta tu ki ka biang nakling ngimdon kanu hin mata phi ngidon sipotli simpre akti shwi dekhat no kini ko wai kaban la suang kani ka dik khun khadu jang mulai ton darbar mar surrounding jong hi kala de ki basabar kum ka girlfling kum ka penthor mo kala di sabar kani ka dik snong ka khun khadu jang mulai ton darbar kumno kan phin khat no ka khun khadu dengi ngim soi ha be kata kan ka jing a jing mut ngela ya ka sarkar nomor no kalong lada kalong ka bala divide dia ka mulai haki artli ki benta ngong ya ka mulai haki artli benta le se kelak bandai na phun muri chanel na phun muri satei rukat badai tamba ya ka mulai divide haki ar benta kata te kalong kan nia don lang kaju he deben ong pinsu khat no kensan jendat iwe simpre ati pen kendat no serut ti kata ring bangi ngam ban padang bro si kata hingi kasno moro kala ya iklam scheme namar kembang ngilet demo ngim hab hi pok urban ngim hab hi pok rural ru kisong ki hab pok simi urban hang no kata simi urban umju dan hirak kata ka office ru te namar menta phi kumba phi ong mata bangi ngi hab pok census town te ki scheme do kini pas ngi ngila da register ngila nang yo bat chen ngin sayo hi kata ka ni fan ban pentre nam ta kini scheme ki badan kinala ki put pada pok snong te let's see yo kata ka jing ra no jong kinong thabut jong isat jiao ke du no eki borok khon ti kata ka jing kali kan bu pat yangi kinong kit kam snong belai phimle e ha ka por ka badang biam kata de ka jing kali kumnong in jubab nomor ngi de ngi kit ya ka kam na kam ta kala we jong ka snong ka tha bala da kata ka jing kali kami hadian sansnem rusnem ke ga jubab ngin ai nda yakat ka bangi lahi hadukan mentahe ngim mudur hi bala da ra sajiao kanwan sibun ka fon singi em nda ka bangi dan menta ai kan ya kam ta ka walong
Pede berkata nakaliang jong kador basnong hi mengingi simti yang kador basnong nado ujen pratrik ujenori mentau senam kamdon kanu kajing kandu lene kanu siti bangni opding lacak ya ke record ru jong kador basnong kimdon kanu siti ban ong bala sa khot nani ban ai jingmut kamdon rakum kata dasi gila ban khot ya kamolan terbar kata tengim tep ndai kum kata ri kamdon nakaliang jong ngi khamne yo kanu kajing khot ban ong ban kenen halor jong kade isu kendit adin bang lai apa ke social media ngi lapen kre ya ke resolution ke pemantah kesngi bana kaliang ke jong ngi lai kendu ya chairman jong special committee ke bala thung dak ke HEDC ban kerpat halor kini kamat ba kinum pengat yang ngi support jaya kata ngi lapen kre ba rengkat ba ke signature ke ba kini kinong song snong kila sign mata kesngi kuma PE hi ba borok ke we ke snong borok ke dorbar ka kwa ban nebe pemulai ngin laj ban ya kendu eki dak lenti ke bajai ban kerpat eki ba kinum penhap ya ka moro support mulai ai halor ke jingkren jong MDC jong mulai konsensi ba pentikna ba ka mulai ka moro kanum laj sajia dele ru em hendai ka dei ka kamram jong ipat kum ka dorbar o MDC ngi thung mangi hendai ka kamram jong ka dorbar senang ru ban apil ya de ban kerpat bahkan num pengan ya kane menginem dei banchu sngap haki lesi ho MDC lani hangno hendai ka kamram jongi kum ka dorbar senang ban laj ban kerpat ya kan ka special committee bahkan num pengan KJDC jingsha kadai kaban yada kaban yalam ban batai ban peni ya ka kajing kumdu ban penne pensa lesi ya karkom trikam hapo snong hapo thau haki ilaka haki hima kum ta ter idan hapo snong yaki rongba snong ha ka ba ki rongba snong ki penne pensa ya karkom trikam ya kajing nya ki kam po snong ya ka ka baramai phangna du msha ki min loki riu temen ki jongi te kata hi lesi ka KJDC kawan kadon deban penne pesa ya karkom trikam jongi kum kisnong te kum we nong kit kam snong lesi lada ka snong moro ka poi saja constituency lesi kan lesi kan municipal mo board kala ka snong moro kala ban hap ne kata ka kendon an kum balong ka jaya ka hap apa municipal board kanong maliru ka hap mentah apa ka municipal board wala don urang ba snong te kajing i jangai jungi kum kinong kitkam ada ka municipal ka wan ada ka moro ka poi support jia constituency automatically kan municipal kan ha apa municipal town le singa ong no umta te ka ikhtiar jung rom ba snong le si kanong limit no kan duna no ho long urang ba snong hre ki kam karkom penyai kam kum urang ba snong kan te kan khum te hangta kan pau ba kanum dan kata karkom penyai sinsar ya snong kabar de hidu upai ba na upai ba paru kata karkom penyai snong ru kamnum de shu karkom kariti ukhasi ukhara wa bi ban long kinong maulai gim kwa bangin penyaha ba kinong jayaw na marngi de hin ketanrai na do tanrai ngi de hi kinong maulai kata bun ba kijing yo onong bat kijing du onong le sing ila ban ong tang ba ya ka ba menta hi ka bawan hakmat hi ka long wait ba ladang ilet no sya jaya constituency ngila ban ngat no ha ka municipal area ka ba le singing numpat sola ban pediang ya kata nang ta pade kendon ru saki scheme ki ba bawan ha ka snong ki jongi ki ba le sing ila ban du no e kita ru te kata hi ka de ki daw ki ba le singim da kwa than ban le na ka moro bangin le snok ti bat ka jaya